laipo teli ke jinglong shapanga jinglong bat ka jingkar pang jonga donu jonga Jisu ya ro ya utrai ko himen ko para me ir ha utrai Jisu Christ ai ka jingit bat ka jinga e jonga donu bakut tam jonga Jisu Christ kanang pendap kanang pensle kanang yalang linti yapi lemba ka jimpuson ya kaktin utrai kaktin jonga bleng ko himen ko para ka jingriyo bleng ya ka donod bakwit tam jonga Jisu Christ kanang priang keleng bad bar ki bri bangi kidang kam id ya Jisu ha ka donod bakwit tam kam dame ha uni ubanai bad nga karmen bet ya ka jimpulson ka bangilastang kanang yarap bungut na pedeng jampi bad nang pen priang mapiru ya kane ga jingi kai ha ki himmen ke para ai babun ngut kinang ya mentoy lemba ga jingi kai ka bawan na ka holy redeemer niva sender moklam mindagas ni ngaku aban yalam yapi sha ka jimpulson syapang ka donut jongu Jisu kabala shamon sha ka donut jongu Jisu kabala shamon dausu ban pensai shishu ya kaneka donut kabala shamon dausum ngan yalam yapi sha ka gospel jongu I anis kabakat kendai laipo sao gospel jongo yanis katkendai laipo sao lajar kata uwe naki shipai uladung ya ka kurung ujisu dausum bat shi sendan la karsoi kasnam bat ka ko himen ko para kaneka benda jonga gospel ya kaneka dakot ka pensha ba ka dono jongu Jisu la shammo ujisu kit halor jongu happo jongu ya ka dono bala shammo naga benda jong no ujisu la shammo ujisu ula sha ya ka jingmong ban kata ban bet ya ka dono jongu naga benda jonga ba jampi lemba kakti jongo shipai ujisu yopediang ya ka jingmong ka basherke ujisu ulapediang ya ka jingmong ujisu ulapediang ya ka jingshitom ka basherke ha ka donur jongu nagabenda bar ki brio ki bashamong ha ka donur badka history ka hikayengi utau shipai ubaladung dausum ya ka donor jongu Jisu ulong jinus bad haba uladung ya ka donor jongu Jisu lammi ya ka snam bad ka na ka donor jongu Jisu Christ bad shapangane ka jimong kabala jia ha ka donu jongu Jisu Christ kalalong ka bajilyu kumba sao ne san inch pro bad ujisu ulapdiang iya kane ka jimong ka bajilyu ha ka donu jongu badulaya dondru iya ki jimbatai ya ka jingto bakwit ki ong deina mar kane ka jimong kabala pinmong iya ka dono jongu Jisu ula kalad don bon kirukam ki jimbatai shapangkane badu u ambros bakuit bat kato kano ngot ki ipatemen jong kabalang kehikai yang iru habalam mi ya kasnam bat ka na ka kurung jongu Jisu Christ kalalong ka dakashin jong ka Eucharist bakuit bat ka baptisma dondro ki ba
kane kalong ka dak ka shin jong ka jutang barim bat ka jutang batimai ya ka donod bala shamang jongu Jesu bat ka bat ka snam ka bala mina ka donod jongu habala dum dau sipai kalalong ka dak ka shin jong ka baptisma ka jimpente ma ya ka jingim jongi bat ka jingai mensiam ya ka jingai bot lemba ka Eucharist bakoi bat ka dono jongu Jesu ka penya kendo hau ya ka jutang barim ya ki bang ya ka jingai jong ki pate men jongi nadu Abraham hadu ki bangai ninda kalalong ka dakashin jong ka jing penya kendo ya ka jingai jongi bat ka jingai jongu Abraham kane kalongka jimbatai jongu Ambrose bakoi bad Augustine bakoi ya ki rikoi ba perpuson janai ba puson jiliu ya kane ka jimmaya jong ka jingcia ha ka jingim jongu Jesus Christ kabamot ya ka donod bala shamong da usum jongu Longinus kala kalalong ka dakashin nagabenda jongi baro nagabenda ka jingim ka batimai ka donod ka bala shamong kalong ka donod badang ay jingim yangi ka donod ka badang pentimai yangi ka donod ka badang yalam yangi siya ka jing penim ka donod ka yalam yangi Shabaro ka sakrament. Dena kata daw habang leburam ya ka donod bakoy tam jongu Jesus Christ ni devans nabuto ba u Jesus u penya kando yangi u kroy yangi kenamba ngindup kam yid ya u ngindup yid ya u blay upa bad ka donod jongu Jesus kalong ka tolong jong ka jingya de jongi badu bale badu Jesu kasnam bata kalong ka dakashin jong ka jingim kalong ka dakashin jong ka jingya de kane ka dakashin jong ka jimpen kui bat ka jingya da ha ka jingim ka jongi ko himmen ko para nagata ka daw u Jesus Christ ulong ka polio jong ka jingir ka dono jong Jesus Christ kalong ka polio jong ka jingir naga benda jongi bunsin ni ong donut tentang ngasait parakat balengi kot donut habaha ka pareng yong hat daka jing shisha ngide ban kot ka klonsnam bakui jong Jesus Christ ngam tipshu baleng ila poi shaka donut mindangi ong holy liver haka jakabanong sacred heart sacred liver kala long minta kamlele henrengis novutu habangi duwai ni poi bait ya kadur jong ka donut jong Jesus Christ kadur jong ka klonsnam jong Jesus Christ kade ka klonsnam jong Jesus Christ kala shamong de lempa ka jingai jong ka jingim batimai lempa ka klonsnam ka jong Jesus Christ nilayo ya ka jingim ka batimai bat kane ka jingriyo balai kaladon ka jingi dia ka donod bakut tam jong Jesus Christ kaladon nadu Bernard house name kadveispa nangda ter lemba o Francis Assisi bakui but Bonaventure makiru kila don ka jingit kerpang ya ujisu haka donut jongu nangda ter ladonru ya ka jingi kai ka bawan na ka balang Catholic shapang kaneka jingriu ble jongi shapang kaneka jingkordor jonga jingit ya ka donut bakoi tam ujisu Christ Baro ke jingikai kaba hikai yangi hadu katno ngidon kamban le riubale ya kaneka jingikai bad u popais ula pinmiru kaweka jingikai bala horatis
kuas pensar raum kanikalong you will draw waters nangno naka donod bakoi tam jongo Jisu kane ka jingjia ka bakadaw da une upop pais syapang ka jingto jongo babaro mangi ngin ring ngin sadi ya ka naka donod kay kane ka lang ka jonga jingim ka batemai jingim ka ba pensle yengi jingim ka ban penkadang ya ka donod jongi iway pa iway ko himmen ko para kane ka dak ka jong ka donod bakoi tam jong Jesus Christ kane ka longro ya ka jutang jong ka jingit kabala ublay ulate bad Abraham ha ka jutang barim kane haba ublay ulate ya ka jutang bado Abraham kane ka long ka dak ka sanjanga jutang jongka jingi habangi ler yubala ya Jisu ka donod bakoitam ngidang pendim ma ya kane ka jutang jongka jingi bado Jisu ula te ya ka jutang batni halar ka dempana haba ula pediang ya ka jingsausi ka ba shirke ha ka donod haba usipai ula dung da usung bad ninda ni haban sauto nadu Janes nadu Matthews hadu jimpen pau ni yomad ya ka jingit ka jongo Jisu ni yomad ya ka jingit ka ba tesse halo jongi kamodayu nadu Matthews hadu jimpen pau ngidang yomad ya ka jingit jonga donor jongo Jisu Christ ni shem ngilap ya ka donor jongo Jisu Christ ha ka jutang batimai barokawai te habang iduai ni puson ya ka tino bale ngidang penyakendo ya ka jingim jongi bat ka donor bakoitam jongo Jisu Christ bad ngidon kamban snawoto shaikada yakane haka jingim jongi bado o John Oates bakoit up naka pransro ula kikai kibrio bakindon ka jingrio balai yaka donor bakoit tam jong o Jesus Christ ko himan ko para minda kumnong ilaban penyade yakane ka donor bala shamong haka jingim jongi bon napdeng jongi kibashap snap yanga pidon ka donod bala shamong don bon get down haka jingim jumpi piyamad ya ka jingsausi piyamad ya ka donod ka bala shamong namar ka jinglong jong ka jingim jumpi jinglong jong ki ingasem jumpi jinglong jong ki kon ki ti ki jumpi down na nagabenda bon daw jong ka jimbam snawutu kimmen ki para naka daw jong ka jimpang naka daw jong ka jingshitam naka daw jong ka jingkardo naka daw jong ka jingsnauto bakala naka daw jong ka jingtarai sunyo naka daw jong ka jingtala shimen pidon ki donod bala shammo pidon ki donod bala dung da usum lese da kibri ki bayid yapi lese da kibri ki ba isi yapi lese da kibri ki bala tarais niyo yapi lese da kibri ki ba bishni yapi ni baro ni kit halo jongi ya ka donod bala shammo ni lekumno ni de ban brattelle shaka donod jongo Jisu na ka donod jongo Jisu ngin sayo jingim ka batimai ngin sayo ya ka jingit ka batimai ngin sayo ya ka bor ka batimai tinaga taga daw ko himmen ko para habang ile riubele ya Jisu shaka donod bakoy tam ka jongu pinsnau jan bale pile buram badle riubele ya ka donod bala shamong pisnau serim bad ka donod jumpi bad ka donod jongo Jisu Henry ha ka donod jumpi pimdon bor like no ya ka bor ka bawan na ka donod bala shamong jongo Jisu tinaga taga daw ngala ang u Jisu udan ka donod balamong nakabenda jongi tonginang puson tonginang duway bandup yo ya ka jingit ka jingay ka jung ko try Jisu ha ka neka kalip man ni wan rasya me ya ka donod jongi baro ya ka donod ba pait jongi
ya ka donod bala do jingkar meng ya ka donod bas ngausi chongi ya ka donod ba dap da ke jing jinjar sudah menang shimde pura yangi menang pen koi pen kia yangi menang pen khlain ya ka donod chongi da ka donod bala shamong jame ublei ba don bor baron kar ko yapi upa baru kon baru men siem ba koit amen.